Keblaya pi baru ki perlok sajisin pat leng bagan ka video ngayok ban wanra akhmat jong pi bat kan long ru ke jing pentip kan long ru kom ka khubor pa kom ki paradok ki prasnam ki dukhot jong ka jat ben riu ngin yo ya ka jing shai bat ngi ka jing tip shapang ka jing jia hadin bangi layu i ya ka jing sarkulit po social media ha ka ba iwei khana kan thei ibarang khat saus nem kata idang dei minor ila syara bor ha uwei ubar jela ubadei khar muslim ubadei driver truck syakiti than nong jeri no halam stay. Te hawan hadin baka police department kala trei sitom leng baka police outpost ka badon stay kila yo ban kem yo ni ubriu bat kila yo ban wanra biang ya kan ka khana kan thei ka padang khat saus nem karta salaki mi ki pa sayeng kinu ki khana ki badang hap hapo ka khat pras nem kham tam le ini khana idang dei khat saus nem karta ka bamut wat hak po ka ritis nsyar jong ka ri india ru kidang hap hakarta badang dei ki khana bat kaduan ru kata ka an ka baong ka pokso ak ka bala implement ha usnam ar hajar khat ar but hakani ka pokso ak ka bangi tip kom kata ka protection of children from sexual offenses te klempep uni ubriuru wahap hakata ka juk ka ak namar balai mau lahe kani ka khana kadang de kata ka hapo jong ka khat prasnem khamtam khat saus nem karta bat kat kum ka jingya kren jonga bat ki bahayeng ki bahasem bat khamtam bat ikemi iong ba ini khana ila long kom ba shu sha penbiet bat imtip ya ka badang ka khandau imbana ya ka igairu hanri ila long bat kom ba sha shu tendap hauni ubar jela hadin ba ulah hikaya u ya ka ban kom ban thok hayeng la ki kren eiru bat ila syura jubori i pat hadin sisi asngi hadin ga police department ila trestom i sayo biang ya ka khana kumbangi yo sngo menta hakaba uwei urang ba khasi u ex MLA u Julius Dorpang ka e ga baji ha ke tu kisnem itei khana kan thei idei khat saus nem karta bat ka e ga jingpen saja bat ka e ga jingpen sitem yau ni urang ba u badon keti ha kete ar pusan snem i hap ban syong hapo jil kom ka jingpen sitem namar ba itei khana idei i minor lane idang dei itai i khat saus nem karta te namar kata ka ika appeal jongi hangne ya ka sarkar bat ya ki bor jong ka an ka luang ba ka bor jong ka an kam dei ban le siliang yeno kam dei ban no siliang jane kam dei ban no siliang stai mat dei khasi mat dei dekat mat dei uhe mat dei uhan mat dei uret ukrau ka dei ban long renti ya berkhot bat kom baki dei ban sya ban pengat hakita ki kendon ni dawa naka police department ba ya uni ubriu ubarak bor bat uba penbit jubor ya ite ikhna ibadang khat saus nem ibadai naka dongka thanjong istei ni apil sangne ba ka police department kan ai ka jing pen saja ka jing pen sistem kat kom ka an ka badai bat ka basyong hok bat ngim hun ru tang kata ka jing pen sistem jong ka police department ha bari lane ha ka bang ngim tip ringi kwa ngi angnut ru ba ka police department kan ai ka updates na kapor bat kan yathu yangi ba kom ki ai ki kendon bat hakanu ka kendon bat ha ai ula don bat ha ai ki la pengat ya uni ubriu badon keti khnang ba kane kan long sibenta ka jing hikai ya ki wei pat ki shenrang lane ya ki kenthai ru kumju ba kim dei ban le klumar bat kim dei ban penbit jubor ban le jubor ya khamtam e ya ki khunlung khna bat kan long ru ka jing singan ya ka imlang ka salang jongi te tongin ya ngap tongin ya phai ya ka jing ya kren na ka liang jonga bat ki bahaying jong ini khna kan thai oi nga kren ngai ba pi asling do mo em namar ba ngayu i kat kom katu ka jing sarkulit hapo social media ya katu ka dur jong tu weu ki ong ba utu de udakhar muslim banyak truk stay sa thanong jeri no halam stay ngayu aru ka khubor ba ong ba utu khana udai ba la rabor ya iwei khana kan thei te ngayu mentapat ba ngasnga ba pidei kini jong itu khana dei te pila bania tu i don kat nosnam itu i khun jong pi tu ba cara bor how to ukhar muslim Hoi, oke to. Pipila bania tu bajenga idon kan nosnem menta. Khat sau running. Khat sau snem running menta. Hoi. To te menta i kun jong pila poi sayeng menta.
Hoi lapoi mene men step. Hoi kat kum ka jingkeli jong pi kum no ikun I tu I ong ba utu breu I tu I thau ne usu penbit ne usu ra long su yalam da ka jubor ne I ban ja na yeng. Kat kum jeng ya thu jong I banga kali mene men step. Hoi. I ong hana pa upen pit yang ada kum ne kum tai. Hoi. Dengan sing thu sing thau shu. Ngasu lệch là cái lệch lang bát in mar klem sing thu sing thau shu ilai ya lam yang asa len di klau ngaklem itu shu ya kacaka chano ru kat pa ong ma I ngasu keren baik kum ta. Te kat kum ka jing ya thu jong I hatu u tau breu ai ne em ki kenja jing di penbu a te ai mo hakata ka sngi ma. I hana I ong yang ong ne kacing ben pi jong I keren dakum tai I ong hana ba dei pan keren ya I kemi jong pi palapoi sakau hati ane ka sinong kau hati hana I ong kum da I ong bang nam itu surenga klem dibre ka sinong ka caka ka kat pa ong ma I nga sungai pek nemar nga septing ong kum da. Te nakalian jong pi ki bahayeng pi itu ne am yo tau senrang yo tau khar muslim Nga itu nemar lapun snem isat songnya kali hang ne te nga sat wan thit kuai hatukan jong ngaru teng dengan itu paro yaki nong thit te hatukan de ya itu. Te habakum ta pi itu utau ubreu udai u driver banyak kali jong no udai driver malik ubana Malik na siya ne nga klem tip kerteng namar ngaru ngatay ka kasi banay siya tay siya nung tingera siya wan siyong bala siya ne. Tom lay kata to sotonat ba pi layo bayang banya kendu I kun jong pi. Nakaliang jong pi ki bahayeng pi ladap file ka FIR nakaliang jong ka polis badan station por no halam ki lale ayu ba ki la ajing tip ayu habaya dei ba kene layo ajing tip ai nakaliang jong polis ki lale ayu 6 tahun tu breu. Mene men step I ong ba ngila thaj la tray sidom nak bunta I kun jong pi paro simit paro chisngi ngila singo thaj te sa ai menta ong sapoy ki Sawan ki matam sane sapoy haying jongi sa ai ki jing tip ong sa sim statement ru artat. Te pi tip kertang itu breu tu Dakar. Kakak dekat dong. Amu yopul Ali. Kumno? Amapul Ali. Amapul Ali. Amayapul Ali. Amayapul Ali. Paju tu breu ula he karta ne udang dei ki kena ki badang haki khat snam ne ki la dei ki kena ki bala kam he. Kilar ki kena ki pa kham he. Nalor balanya kali la slam sto dei. Tom lay kata to ngi sotonat pat ba wat la long bati pat baru le se ki la don hap den ke jingleng mo namar ba iyo ya ka jing circulate po social media ba idon iwe I kena kenthei ibadang khat saus dam karta ila syara bor ha we ukhar muslim sete tanyong halam te nakipat ba jong ka rita siru ila dap daga jing so lengo berkadap daga jing so si ila dap daga jing so bitar halor ka jing je jong kania te takadaw nga kwa ban wat jing tip ken long ba dadang ngila yo pat lada nakalian jong pigi bahaying pila yo pat panya kendu ngi kena te kalong ka bas tenat bat ngi aingu yo blai pat mentam ba kun jong pi lawan phai yang sayeng ndai ngi ha ngin khmi nanti pat ba ka bor jong ka an kinle ka bodon kam ka badai ban le habaya dei pat ngi ubreu ba ra bor ki khulung kena te to kublai si bun kong ka por jong pi ba pila plat ban ye keren bat nga
kublai sipun ya piru. Pi undon ringkat bat pi wat hari ni po bat pi don hap deng gejing kelumar bat hap deng gejing to kublai sibun wa. Kublai sipun ya piru. Tah.